Myntri Rangbah ke Jylla u Konrad ke Sangma. Henne kasngi ula pentep ha ke yeng dorbar thau an ke Jylla. Bakat kum ka kai phot ka ba ningkong jong ka Fire and Emergency Service, Halor ka Jingpluh jong ka Shillong Bar Association, kabala ong ba ka day na kadaw jong ki wayar boarding. Ula ong ba kat kum ka jingathu jong upion ka Shillong Bar Association ubalalap ba wayar boarding ula bar la shusdien. Omla banjai lait ya kecing bom shim kia na kaliang jong kitu ki basyong bat tendan kam ya katei kecaka. Ula ongru baya ka kaipot ka bakhaddo Halor ka jing ujor jong ki jing dan jing em bat ka yeng. Bat ya kadaw ka bashisha jong ka Jingpluh ansala ban ai sha ka sarkar Jylla. U sangma ha ka Jingpynshai jong ulaya thu ba u district magistrate jong ka East KHASI Hills ula hukum ban penlong da ka magisterial inquiry Halor ka ni ka Jingpluh ding. Ordered a magisterial inquiry into the fire incident. Myntri Rangbah ke Jylla u Konrad